Oh, tias bang ni juga. Petang ni giding bilat ni kita bun ba harukom kita fair. Tadi ke jaka ke balong madan ke baborok ke jutip bagadai kata ka kedam khla ke badan ro kawai ka kenca resort lani restoran nang thi apa te dana kata kadao ngayeng nen lorlum man pi jing tra jaka mariang aku juga poro bat kini ki jing thong jing tap jong ki pai ba hani ki dan sibun ki ne kum ki phan babun hi phan ta silang ki dan ki kubi ki dan ki bunjat ki jing thong athalai amar bangal la ban le chutu sijan walang system tangan jong ro hari pilai I lepa ni ki jing thong ki badan ne larlum hajrong jong ne ka kadam khla ka ba pi sakhi hi mata thi balang kamadan pi thi madan ba babun kinong picnic ang thi jaka ki open le kai football la ban le kai jat ba ki jat ki babun rokom are hasau dong sakun jong tai kane ke jakaru pi ni kiding bilat ki ba pen kiba penwandor kiba osong haki lai phojat le phorokam kajing itna jukne ka jeng khu jukne ka memorian te kaba sha kene kadin menta padengan peni pi ha padengan ta jingking yong kene ka ba kijukhot ka jingking yong namar ba kene jingking yong babu nadu mustab nadu phra ba enru nyaw buje phra buje mustab la don kita kinong wan chong ka kibon ka sobha kene ka jingking yong kene ka de kalenti ka ba ya namma jrong sepo lailun kot ka ba long set kot ban balik ton nang thina po tengar ban chadau kila ne porosla tegani ke jaka ka ba phi sakhi manta de kalenti ban chala lengkot kala ban suk e phi ban chasmit la ne shinu ki jakaro nama ba de ka we na ki lat ke ba byang e kuble shibun